Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Uwei u rangbah uba la don kumba 36 snem ka rta, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Pynsuk Langkhong Wir, u la duh ei ïa la ka jingim ha ka jingbthei bym pat lah satia ban tip, kaba la jia ha ïing sah jong u ha ka shnong Lum Kynsai kaba don ha Smit, East Khasi Hills District. Katkum ka jingïathuh jong u rangbah dong jong ka shnong Lum Kynsai, u Bah Crostingwell Nongspung, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u la ong ba kane ka la jia ha ka por 11 baje mynstep ha ka 3 tarik u Naitung 2023. Kat haduh ba la pynmih ïa kane ka khubor, ym pat lah satia ban tip kumno kane ka jingbthei ka la jia hapoh kane ka ïing. Ki bor pulit kiba la ïoh jingtip halor kane ka jingjia ki la leit mar mar ryngkat bad ka kynhun bomb squad ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah khnang ban lap ïa ka daw tynrai. Na ka liang jong u para, u Bah Five Star Khongwir, u la ïathuh ba ha ka por ba la jia ka jingbthei hapoh kane ka ïing, u don tang u Bah Pynsuk Lang marwei lem bad ki nongtrei. Hadien kane ka jingjia, ki pulit ki la shimti ïa ka met jong u Bah Pynsuk Lang ban pynkit sha NEIGRIHMS Hospital na ka bynta ban leh ïa ka post mortem. Ai, kata te ngi rim tip ngi shu ïa long sah marjan mo, shu don ba phone ong ba don kata ka jingbthei kaei kaei ngi ïeng. Tang kata hi ngi shu wan, ta por ba ngi wan te ngim shah shuh mo ïa ki briew ban rung ha ïing namar ïoh don kaei kaei ka jingsniew te. Hadien to ngi pyntip noh pat sha ki ba ha ïing namar ha ïing ym don briew shuh. Ïoh don te sah nongtrei na kumno na. Te nadien nangta pat ngi la ïa pyntip noh sha ki pulit. Pulit te ki wan to 12 shiteng ne 1 baje nangta. Namar nangta. Ine i bah i la khlad kumno? I la khlad ha kata ka por ba don kata ka jingbthei. Te ba ym don briew ha ïing namar ba ka dei sngi ïew. Te bun ba ki ïa shong ïew. Te ki ong don nang kita kiba i trei ïing, te ki trei ïing ruh ki trei sha shrum. Katba kata ka jingjia ba ka jia kham sha khmat. Tharai ha kamra tharai ngi ngim tip bha mo ïa kata namar ba ngim don hajan mo. Ngim tip tharai ka jia, te ka jia ha kamra kaba don ita i bah. Kata te nga ym tip mo kata. Ngi don sang shipara. Ba hap dei ba kane la don. Tu ba. Kumno tu mynta hi ym pat tip kane no kata. Ym pat tip. Phi shu lap beit la dep ja. La dep ja ngi ruh don sha store. Ngi ruh ngi trei sha store te. Ki ïa phone nangne, ngi ruh ngi ta, ngi la wan ne, ngi la wan ne. Hap ngi ruh ngi ta. Kumno ha por ba jia kane ka jingjia ym don briew hi. Don tang ki nongtrei. Tang ki nongtrei. Pat i marwei. Hooid, pat i marwei. Te na ka liang pulit te kim pat ong ei na, mynta. Kim leh tang ki postmortem tang tai. Shaei kin leh ïa kane ka postmortem? Shapoh NEIGRIHMS. Okay. Bad kin rah mynta hi. Hooid, kin rah mynta. Katno snem ine i bah i la don? I la jan dap 38. 8 snem. I don jingshitom ba thiah ri. La slem la shitom. La don naduh bnai January hi sdang. Tang ba i long ba shu thiah ri ta lai bnai. Haba thiah ri ngi ym tip kein ri ka ei. Kumba ki ïit ki ei la pynïaid shaduh shane. Kaba la i pher kein ki pynthei ruh ym tip. Lagi share ki pat da lap.